ku blay pi baro ban ning kong ya nga ai ku blay YouTuber PS link do bala ai ni kan ni kala bangin mi ban ya sei halagi jangki nia laning ni kesana halagi jangki nia halwar kanong rem kum ji ru nga ai ku blay ya pi ke ba pe ya kan ni ke video janga ning kong an pen itu ya la dia ka kerteng janga ka de pilari shisha lindo ban kashnam ka janga ka de na ko madan mokhar is khasel district dia ngasno ban pen pa jo phi kum jo bala da dan ke ek jingkran ka janga ka bam sno hap satya bat phi lani ka jingkran ka janga ka ta ma jong ya nu ka ta nga pen map sho phi ning kong ya dia namar kani ka long tang kum la ban ong na ka long tang kum ka chingale ka jong ka debate competition ka bangin ksan halagi jang kinya halor ka nong rem la hak anu ka rukom te ka jingkran ka bangangan kran huya ka pa ki tan ki ki jing snow thu ki jangan ki jing snow ki janga te la dan manu wang soi hap ka tang pan map shapi te ka topik ka ba ibu ka long ba la ka ai jat ki men la ka ai jat pa te ngan mi menta ban kran na ka lyang ka ba ang la ka ai jat pa baleng ngan mi ban kran ya kata tingin ya snam hawa ka rukom ka ai jat ki me ka dei ka riti ka dus jang ki khasi ladu men hindai men bare men shua ki la ki ka dei ka rukom ngi bangin ai jat saka kemia balai hagi por hindai ki hagi por mendai ki ai jat saka kemia la ong ba ukpa ka por mendai ulong tang unong pen khala ne ka bamut ba ulong tang unong wan shong kha dan benta e haka yeng khuan dia ke baro ki kam ki jam na dong sedang ki tip hi ki kur jang ka tu kalak lani ki kur jang ki khuan ukpa dan benta e ke kam ka jam baro dan ka ukpa udan benta ha ka yeng kur la dia ha ka yeng jeng ki khuan dan benta e na kata ka daw ki ai ka jat saka kemia na mar ba baro ki kam ki jam na dong sedang ki tip hi ki kur jang ka tu kalak te ladangin peninu jar bat ka ba menta pala ong ba ukpa ude uklie jong ka yang ha ka por mentai ni ong ba ukpa ulong tam unong wan shong kha bat ha ka por menta la ong ba ukpa ulong uklie jong ka yang kala pher buan menta pa de ukpa utte bhina dang shadang nadu ban pen kentiu kurem ya ki khon nadu ka jing psa ka jing ja ya ki khon ka kam ki jam jing ki khon nandong sedang ka med ukpa menta ukit khli ke ka ba ki ale hayeng ukpa ude ban tip shwa amde ku ma ki por mandai ukpa ju dan kam ban tuklar ne ban yakit kai ka kam yang te ha ki por menta pa de ukpa dei ka jing tip shwa ka jaw ukpa ning kong ka met ka kam kan saya la dak klem ukpa kam dan kanam ya ka kam hapo ya te na kata kada nga snow ban ong ba ngidi ban ai jat no sho ukpa na barba ka jup kala ngim em shu kum kinong mendai la dangi ngidang em la dangi dang buat e ka rukom kum bale ngi men shwa kinong mendai tikemet ngidi hak em ban ai jat saka kemi haba menta ukpa ude blun na dang sedang ude khli jong ka yeng te ngi haban pen kelano em haba ngim buat shu ya ka rukom jong kinong mendai bat kum taru ngi la pher ka jo kala ya kala bangin ngim kala ya dak kumwe te ngi haban pen kala hina em ya kataru namar ba kajing em ko jengli hakan ka jo ka ban menta kala long mar persya bat kajing em jong kinong mendai men shwa na mar kata tingi haban yam lia no mar persya men shwa ngi ai jai kemi men tangin ai jai pa no tikani ka deka mat ka baning kong nga te sakawe pada kamat nga kersan ban om bangin ai jai chak pa damar balai kani ka dai tang kamat ka bakong santam hanga bat ka ching sngo ka jonga ba ka ching yo i ka jonga hari khasi jongi kala long shir kai bha ka ching sha i no ke jing sha i khon rei lani ka jing yo khon rei ki ken thei namar balai kani ka long ka taw ko we namar ukpa tu shin rang usngo ba
katu ka beliau bad utu bad kitu kikun kam te ka kur ka jat ka jonga ule bom ke kile lane ule bom senyau ya kata usngau ba kadan kikur ki jat kemat pe kitu kikur ki jat la dia kemat smart kemat sabar jai kitu kikun namar kata em usngau ba kam te ka kur ka jat dia ula ban le bom senyau ya kata mo habangi anu jar bat ki wei par ki jat ban ria ki ba ai jat sa ukpa ngin syam pa kham nyar ki ba sha ye khon rai lat satang baki mi su tu jimut shisha ya kata wala da kalong kum taru kidang ya pet kidang ya kami ya gitu kikun gitu kikun ki tila de kidang ya pet ya kami kidang ya pesa kidang ya ai bam la ne kidang ya ris marma mti kumngi kasih sen bala syaiya kamala syaiya ukpala wat syawai ha lada ngi ya nujar baki wei pat jai ben rio lada kim kila lada kim ya sutu jengmot hawat kila bani syawai tambah ki pe hepat ya ki kon ki tila de namar bale kisngau ba ka de kikur ki jai la de kim la ban le ben na kata kadang asngau ru ban ong ba ngi ki khasi ru ngi de ban ai jai no shu pa khnang ba kan kham dung na kan ni ka jing sha ye khon re ki kin thai te kan ni ka long tang ka jing sngo ka changa ka banga ban pa ha phi sa ka wi pa de ka mat ngala ban pa sha phi ba da ka ba krishan ba la ka ai jat ka pa namar bale tangi khasi hi ki ba ai jat sha ka kemia bale tangi khasi ki ai jat sha ka kemia ka balingo kata ki babuan parwa ki jai benriu ki wiki jai benriu ki ai jai sa ukpa ki parwa silencer ka perthi ki ai jai sa ukpa balai tangi ki khasing ai jai sa ka kene kata kalong ka jingkili balai ngala ban ai nuk saru ka wi phi ba habangi shem ya kan nuk ka rai habangi shem ya ka rai ka babhala ni ka rai ka ban pentri kam ngi shem na ka rai jeng ki babuan lani ngisem na karai jong ki majority kawai ka nuksa kalang bahabangi vote election subo vote election ngisem ya unu kandidat ubajab ubabun ka vote kamad ba kandidat ubabun ka vote uta unlong ubajab bad da utahi on pentrikam dia kawan kaju kan sya kani ka phang ro lani sya kani ka lain tu kawan kaju namar ba bangi sim ya kanu karai ada ngisem ban pentrikam ya kanu ngin sim ya ka baki wei ru ki lam kamot ba kata kacing ai jai sha ukpa kalong ka bakham ha namar ba ki babun pa kacing mati perkhat jong ki babun pa ki perkhat berka ban ai jai sha ukpa ti bale tangi ki khasi la snow ban ong bagi sim bakala no ki sngo tu bakla ya kata namar ba bali tangi ai jai sha ka kmi ki babun baru ki ai jai sha pa nga sngo ba ka jing ai jai chu pa ka long ka kham ba bani ka ai jai sha ka kmi namar bale ma baru ka perthai salan sar baru ki ai jai sha ukpa tangi ai jai sha ki kmi ka bad bangi ken ki khen dia pa ngi perkhat bakla no ya kata te kata kalong kawai ba kong santam ka pain tingin ya perkhat no balai bangingi aja sa ka kami haba baru ki aja sa pa te ka jing kershan ka janga ngasngo ba ka jing aja sa pa kalong ka bakham ba mar ba paro hi ki ale lam tingin sim lam em kata indi apher balai marwe kata ka daw na kershan kini ki lightly point kilong ki iki ba kajing snow ko jonga ya kata kabangan kershan bangan aja ba la ka aja pa tie sai si sen pan snow ban pan ma me phi ki ba pe ya ni ko video jonga bala da phimi snow ya ham tie snow ban pan ma phi la ni ka kata enu ya no nga snow ban pan ma phi te tang ki ni kin tien bat ki man I happy dear. God bless you.